Kadu ba pilawan ha ka jinggim jonga man la ka kilip mat ka snil temai ya ka jinglong tiliha ka donu jonga la pendap da ka jinggi jongpi ka kilip mat palapin lupat pi kumba kapor kalapin sange yanga ngamong ay ngasus ngil yaka wat ka jing ngap jar jong pi kas gel kum ka jing rai ka jing suk pilong ka jing suk jonga ka jing giet jong pi ka don ha man la ka kilip ma ka jing don ringkat bat pi ka pelong yang aban skell bangadon halade bangalong uba pura hilong kajing suk jonga hidei kajing wirai jongka donu jonga ngamkwa ay shumanda Wat hapdeng upay baru pidon ringkat bad nga kumtawat kajing long marway rutas ngerie ha kajing shay jong kajing ku samarki kajing giet jong abaro kaway kajano kakilip mat palapin lut bati kumba kapor kapin sange yanga ngamong ay ngasuske wat kajing ngap jajong pi kas ngeu kum kajing rai Kurteng jong katotang kumta kai tabapi ongling ba ki kumat jong pi kadonu jong akas ngeu tu ya kata kane ka jinggal jadu jong ka jiet jong pi kalalong ka jing suk jong ka jinggi